Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Haga kendai terik unai tung arjar arpo ka Jaintia Students Union Central Body kala IT daga jingtho hau menteri ketnat ka koi kekhia uba Alexander Elhek ban dawana ka Sorkar jila bakan Bhah lem Kawei ka kali ambulans na ka bentaban ajing sekri ki pai ba nong snong jong ki snong ki Bhah apo ka jili jong ka Amlarem Civil Subdivision kini ka di ka sin ka ba ar la banong ba na jang jong sang Jaintia Students Union war circle bat ka shong circle te kuji kedua jungi yai health minister dei haki arli gi benta kaya dei bat ka Amlarem subdivision te ka bankong iyo ban submit ya ka dorkas yai health minister ka be dei ba ambulance 108 ka ba la handrus na benta bagi patba ki thrang bunyo ya ka chakri jongka 108 hati ka jaka ka jungi ka ba dei ka nong tlang CC ka ba kampan susi susu kolong ba haduk mentah mana ya ka 108 ka kali 108 ambulans ka ba laju pundon kam haki senam ki baladap ajar khanda haduk ajar khatsa lara no eka haus nam ajar khatsa haduk mentah sepok ki tersi tekini ka perlong ki buru jang than ka pensal ngo eki namar ba nisuthu ba liang Sorkar kam kit kya ba kunju liang 108 haduk mentah kim simna kit kya ya gani ka ya kini ke jingi jong patba jong than Amlarem subdivision ke kau nong hani ba yor ke jingtep bagi ambulans 108 jong nong tang CC hadu mentah mendehi ke record hapo ke jingtho hapo 108 rendehi ke nong talang CC handre ke service pat ki ai hapo ke tersi ke badai hapo umulong CC hantai te ke assurance ke bai sar ibahek iong ba neliang jong seng on neliang jong iba ke Sorkar hi kalau ya budi raya budi negeri ka dau ke ba ke nong talang CC bekedu ya ka ambulans te ngilak tho si haki benai bladap te nglayo menekrem bat i director jong National Health Mission i Sir Ram Kumar te laong ngi ba ila ben alot ro ambulans haki di benai bladap handrai hadu mentah impadi i kata ambulans sapok ketika tanjungi liang jongi health minister ila ai afrod di city immediately shaka National Health Mission ki badi alot de ketika 108 bakunjuru shaka management joka GVK yang marai hapo la mali hentai bagi dei ban phano ya ka ambulance mar sapok ka Amlarem subdivision bande ha nong talang CC jingsha ke jimbudin ka sang ya kini ka ambulance kedai lengba ka jingsham hi jongi ginong yalam jong sang na ka pos ka por katba ki patba jong than ki pang sitom kamjudan kata ki emergency service ke bala ban ai but yo patba ki bapang te ki jaka ban pha ki mama sapo jawai civil hospital ne sapo Shillong civil hospital ne swi hospital ke badisha sorba e basusi dar piken mau hau benai berada benai April aga baka prangut ki peradok perasna men ki parathai ke jongi na posong lamin ki kendu jing ke ba ki ba mi undu ke kha bu pli ha jing bomban se ke por lockdown te hatu ko por ngaliang jong president jong Warjantia circle ki member bagi dekot jong ka JSU Warjantia ka tresitom ban penyo ki ambulans handrai ka basusi ba ka badai hok bagi nyo kamdon ketika jaka balara eka sepok li tersi te liang jong sang la thok mar shau local MLA kumjuru shai SDO bar kumjuru shai health minister klasim kia hawat handrai ka kot pat tangha ke jingtho handrai matang sing lawan ka ngon kedui i markmat bat nyet skam ba ka jingkereng jungi ba jingkular jong Sorkar hi kan urlong ya ka jingkular jongi health minister kolong ba yang puni ha ka sineng kong si ba te ngi kreben skam ba kan long ba da kam long ru leng ka sang in budin bat dada jia ba ka Sorkar kam sngap nya penino da ka kam masno PhD dan sauteli ko bani ka thai Amlarem subdivision ki PhD badan bidi tang dauki parau rechkap hajarai mental ko padan ki ambulance ya ko borok hui ga Amlarem subdivision kidna ki ambulance service wala kani ka jimpan sungi gede tang ki life support ambulance ka badi 108 ka bangi thrang ban yo menta nomor ba ka life support ambulance service gede kam tham menta hakini ki thain ka po ka belong very sensitive zone nagim khamtam le menta jipang jogani COVID-19 bla pli sagan do bang na trade pasaki wi ki la jingi ki
Kita kam ban stang no ban kam bon show ki health facilities akan ni kata jengi. CHC minta ka cover connect properly no ba Amlarem subdivision. Population jangka Amlarem subdivision ni bro Kawei kalatam lagi lai ko ja seneng akan ni ka census ka barem. Wat minta trayo la boy lagi lai pus. Depo ja baka depo ja. Hakajuk opor nak kalian keseng kala Kyrpad ru ia ke Sorkar jela bahkan anjing rap pisah syaki bahiyang asam jo hindremut ki beriak pada du ai ke jing em dang kendiat benai hadien ke jing bam yo tet buat u ba kilalait ban khait naklau Nagliang juga seng hajing isya hoi kala long khamslam kendiat ke baningin dawan Sorkar banirap ka exgracia ni kata jing rap bakar pang ya ki bahiyang basem ni ki balakhat no magni ki balakhat ki deki dang ki bang samla kerta ka dombul ka jingem ne ka jingem ki perthai ki dang lap dang roi ban par hari kedai ru kilong ying baduk tengah sngau ba pa ka jingarap jong local MLA jong samna jong ka warjentia baro hi ngilawan syahmat banirap ki la kedai ka cash ne ka kain ka pisan ne ka jingarap ka ba ru rukom ka ambulans ne de ka jing aisna langsung ka jingarap para mensi nglabiang hari ngam kwa pat ka Sorkar kan khabrip ki khmat sepang de menta kani ka ini ka daw namar bala da hi kan mau House Time aja khanyo kelami ruh ke National News Media Report bahawa Andhra Pradesh ke deki East Godavari District hadu kharumut kini ki mensimrio ki lakhlano na ke jingyo ba me kini ki jingbam berandi food poisoning tengkaliang jong siam hatu kopor ngamna kemau du jaj naidu te ulai rap hadu sanlak daka exgracia syaki bahiyang basem te kejuk kajing dawam ta singi wan chau health minister tengkaliang jong imna nong BI assurance ngi hari yang bain follow up but ka political department ba finance department kholor kini ga bentang te kani kumju ngin ya follow up iki tra kita yo ben wan ti inventory la ilong ila ai ngi kita ka green signal ka ba le se kila banirap te ngila pha ru city show local MLA ya ka dorkas ba kumju ru syai SEO jongka Amlarem subdivision badi baik ya ketika subdivision jongi